ka step bahaya pi baro hakani ka por kan puli na ka kita penengkong kisim kalenong ka ba khat khandai kat khot ka pasan te ula thia ba ula yo thia apa uding ratam te hakmi u angel ula kta yu ba ula ong ha u khijaj batuba hangni la yathu shapang u Elijah u nong yathu pa bakra u bala le shibun ki kamba u bat tak jing duai jong u ka ding jo blade dap neng kalawan ban bam ye ka jing kenya jong u bat ula penyap ru saus pa san pungot ki nong thul pa jong ba Henry ha ka wei ka sngi ka khubor kan san ka khubor ba kerki kalawan sha u Elijah ka khubor je ka jing berngem bersit ba ka Jezebel ka tengah jong Ahab usim Israel kala berngem ye u ban penyap ye u kumba ula penyap ya ki nong thul pa jong ba kata ka khubor bolio sngau kalong ko masiat dau kuli ha ka jingmut ji perkhat bat ha kata ka jing sngau ka jong u kom ta ka wan ka jing shifting ka wan ka jing artatin bat ka wan kata ka jing so tlot yar liar ha ka jingmut bat ha ka mensim jong u de hangta hi mardor ula perkhat ba ka jing im jong u kala don ha ka jing ma bat kom ta ula petno na Jezreel ula poi shebir sheba ula ino ilo shakri hangta ong kaktin jong play bat kumta na bir sheba pat ula ya chis ngilenti shakri klau on dala point tari klau utia yap yela de hapo ding ratam bat kumta ula rai halade bagam ha ba un yap no ula duai show play ong ai ngan yap no ngam toy shu ga jing im kata ka dei ka jing perkhat jong ubriu u balai shanyon daga jing shifting daga jing artatin daga jing so tat bat daga taga jing so white daga jing mut perkhat daga mensim ubriu jo blay uba shlur uba la nuot ban yeng marway wat happening ki briu ki ba bom ngechu ya blay Henry hakani ka por kan san ula syahir tama haga jing mut perkhat naga ei ka ba uyo sngo ka wan ka jing shifting ula ailat ya ka jing shifting bakan rum ka jing mut perkhat bat hangta ki wan ki jing perkhat negatif ki ba u perkhat ba ki we ki khambha ban yu bat ka bha yu ba unyap no de ha ka ni ka por ka ba udang thia yap hangta bam di shu bat ula rai ba jing im jong u kan kut no hangta hi ka ba udang yo thia u angelu play u wan ban kta yu bat ban ong tu khi joi tu ba habau Elijah ula pej hangta u yo ya ukpu bala shed haur ngading bat chiklong ka ula ba me ukpu ula di ka ula thia biang hangta u angel ula wan biang ha usujisin ula kta yu ula ong khi joj bat to bam Elijah hangta ula khi nangta ula bam ula di bat komta ula ya taka jingbam da ka bor ju kata jingbam ula ya biang sa saupos nge sopomen hadu ban poi ha u horeb ulum jong play kai ka bang yu i hang ne kalong balai bau angel u ong to khijoj batuba namar ba u blay yu i yu Elijah ba ula rai la ga jing im ban sa nge no ya ga jing shakri ban sa nge no ga jing ya kendu bat kibriu bat ban kut ya la ga jing im marwai ban i no lut iki aka baro ki budai ban le ula rai ban i no bat ru u blay yu i ya ga jing tlot jong u don jing bam shu de hangta play par yo ibo Elijah ban don chipun ki eki bakrau ki bode ban pendep namta ka plan jo play bat kom tau play ola wan ban pen kendit yo u ban aiman sim yo u ban ong ki jot ban ong to bam kani kadi ke jingjia yo Elijah Henry don bon na plain jongi ru haga jialenti jo ke jingim ngimat ya ke jing du men sim ngimat ya ki jing ki babon ki thma jo ki jing im ki babon teng na ki jing pendu mensim ngidu mensim teng na kita ki jing syak keno bom dei teng na ki jing jia ki bajia ki jing im ki jing shepting kawan ki jing artatin kawan ki jing so thaj ban shakri oblay bat don kapor bangi ong ngam kwa shu ban le jiseng ngam kwa shu ban duai ngam sola shu ban shakri oblay bat ngi perkhat baga jing im jongi kala kutno ngim so don bor shu ha ka jing im jongi Henry ublay pat
ong ingi bangin kijot bangin pen bet ige jingmot bat bangin wan pai shau jisu walong kpu ige jing im batau jisu ngin yo bor pat bat bangin wan pai shau man se bakhoi ubalong ka ba im ka bahabangi wan shau man sim on pentingin yangi on pen shai bor yangi bat bangila ban ya cheprang ge jing im ban peteng ye ge jing shakri yo blai ban peteng ye ge jing ngat bat ban peteng ye kata ge jing lenti ka bakan jam si se donna pring jongi ki bi osngo ye ni ka khubor pi donna pring ge jing thaj bakan jam si pi donna pring ge jing du man sim ka bakrao pi don chipun ki jing perkhat negatif hapi bar ba pi pet ye le de pi i ba pim long a issue ka don ge jing du man sim ka bakrao ka don ge jing tulot man sim ka bakrao bat ka don kata ge jing du bor ka bakrao bat pi sngo ba pim la shu ban ya chakmat ban shakri ya ublei Andre ublei Ukraine pi hagni ka step ban ong ki jot to bam kamot to pan klanya lade to wan shau jisu but to pan tamai la ka jong ka jingmot namar ki dang don shibon ki aka hakmat jong pi ki ba ap ki ba bha ki ba kraw ka plan ka ba kraw jo blei dang don shibon ki aka ki ba pi hap an pandep ya ka jing khot blei ka plan jo blei dang don shibon ki aka ki ba blei ula pan krek ba bha nam ta jong pi na kata-kata wat sange steng lenti wat du man sim no wat give up hage jinyai lenti jong pi baru try hage jinget jong pi baru hage jing shakri jong pi tu ya chaprang wat kumta pinyo i pin poi hakata ka thong ka bo blei khot pin pendap ya ka bo blei la plan hage jing im jong pi usai tan wan ban pendu man sim usai tan wan ban pen shifting ki jing shem hage jing im ki wan ban atak ya ke jingmut ji perkhat ya ke doknut ya ke mensim ban pentlot bor ban penduk bor Henry uplay udan haka liang ke jongpi kijot ya cheprang bat kumta pinom long marway jisu dan bat pi nam ta ke borom jongplay amen.